Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ipediang sebagai pi barok syaga batisi TV rengkat bat kimat mentah janmiat kesengiyong maulong kakal lai tarik JYLLIEW arhajar arpun riu. Tung ini sedang lagi mat KHUBOR nak JYLLA. Menteri ka tenat ka kot ka khia jong sarkar JYLLA ba wailat miki shalla ulayatu ba ka sarkar JYLLA kadang apktien na menteri rang ba adu kari bon bu sngi na ka benta ban pleno ya ka Shillong Medical College bat ula pentipru ba ka jingshna ya ka Tura Medical College kaladep kumba khandai pesan percent. Hagabai dapat bat ke jaka sumar ke bakongsan jong gani ka thain menteri ka tanat ka kot ka khia jong sarkar JYLLA uba wailat miki shalla ula ong bak sarkar kalaya khunting ban penyo ya ka kerdan Institute of National Importance ya ka Negrims khnang ban penyar shu ya ka jing syakri jong gani ka hospital hakaliang ka kot ka khia. Hagabai bat ke JYLLIEW sports menteri ke sarkar JYLLA ubak kami ia katanat sports and youth affairs ubak wailan miki shalla ula penpau ya ke jing ngos camp ba ke jing penkre nak bentak lempung JYLLIEW national games kapan salong house nam arhajar arpunyo hapo kani ke JYLLA kila ya syakmat bat ula kami lenti babarok ki project ki badang sateng on pendep lut hagapur palabur. Hakajing wani ukujat jong shenong ba Shillong menteri ke sarkar Pedang Santanu Thakur ula aidau ba ke jingbem kiu jong ka Bharatiya Janata Party hagani ke JYLLA Meghalaya kadai namar ke jinglong jingman jong ka Jaka namar ba ke JYLLA Meghalaya kadai ke JYLLA Rilum bat ke Shimpor ya ki nong trei ban rung syakish nong ki tau ban ajing tip syakipai ba syapang ki kam jong ka party. Ka Jaintia Health Truck Owners Association kalau pentip bakal lek ban ya kendu ia executive member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council bakmi ia ketenat kai ban penpau ya jing persya halor ke jing ai trading license yaki kali nabar JYLLA. Presiden Geseng uba biang shwa shalla ula pentip bagani kalong kumba keni no ya ka kam ka ki trai JYLLA ki trai bat ka jingdu nong ya ki trai JYLLA. Ka sarkar Meghalaya kala pentip bakala jan pendep ya ke jing bishar bnia ya ke jing syakri jong ka EMRI 108 henrei hagabai dei bat ka jing scam ya ki nong trei kani ka kam menta kadang sateng namar ka jing hiran pisa ka sarkar layathu menteri ka tenat ka kot ka khia uba wailat miki shalla. Ba shalla ulaong ba ka sarkar ka kwa ban penti kena ya ka bha ka miat jong ki nong trei bat on sakhot ya kran lang bat ki nong trei ka EMRI 108. Kaseng New Trap Youth Council Dengyei Circle lembau Vice President jongka u son dal sik lengkoi kala keno balalap ha ka jing jurep hadin balawat jing tip lengba ka RTI baya ka surok ka basan kilometer na maulaingut Shalaumei kabalamang arklor nyo nriu polak tengka omsem la pentrei setia katkum ka estimate. Kinong yalam ka New Trap Integrated Territorial Organization balalam khmat daw President uba Donbok Dakar kila hiar syaka shnong dauki ban pen scam ya kinong yalam batmai jong ka border area dauki circle na ka benta ka samoy trekam jong usnem arhajar arpung riu hado arhajar arpukundai. Ka Khasi Students Union KSU Nehu Unit kala lumlang ya ki samla pule jong ka school ba Nehu kibala pendep ya ka jing pule na ki department prepare haga Khasi General Farewell Meet 2026 bala penlong ha school ba Nehu haga bala sa kilang daw President Barim ka KSU samla Lambok Starwell Marngar uba lalongkum kongsan bat u MLA ka West Shillong constituency uba polong do ubalalong kum sembut kongsan lapun syongkun ya kene ke jing ya kendu lang da ki jing ruai ki jing shat na ki samla pule bat la samru ya ki memento syaki hendrius pangut tam ki samla pule jong kene ke skul ba kinong trei ka Ministry of Environment, Forest and Climate Change Regional Office Shillong harengkat ke jing ya trei lang bat ka Project Clean Surrounding
Kilapun kod ya ki road ki kiar jongkawa tum hagaba lai shimenta bentalang nadu ki officer but kinong tre jongka ministry hapo ka jinyalam u deputy inspector of forest uba LJ's imyong. Wei nong belau la do la ka jong ka jing im hadien bo la sha tep im ha ka jing tua ka kendo ha ka jaka bela ha mau diang East Khasi Hills district. U senior staff officer but additional public relations officer jongka Directorate of Civil Defence and Home Guards Meghalaya uba Paul H. JYLLA ula pentip lengbau kurwo baka kenhun State Disaster Response Force kala lekban say ya kamet tang shio jing tip halor kene jingja kat bagi saungut ginong belas ngi gidang ya trebla ban pen praya ka kenro jong ka wei ka building hanong po ka slab jong ka building kala klem kensan bat kala yo ban ya arngut na ki kat ba arngut pat ki light tower hagani ka jing syaban jong ka slab wei ulayap hasyan kat ba wei pat ulam saujur. Yau baklan no latip kerteng kum u jelen mangu arpos nem karta bat umamen saujur pat udai u solar lempoi khat khandai nem karta. Kaseng Federation of Khasi, Jaintia and Garo people kala raki ya kasngi senyang snam lani ka World Blood Donor Day dakaba late ban no senyang snam syagi jaka sumar baper badon hangni hanong ba shalom. U President ka FKJGP uba Dondi Kongsit ula ong baki babon ki paiba kamtam ki bananong gendong ki syem jenjar ha baki don kam snam por baki wan tiap pang sheni shilong kumta kane ke jingno senyang kanyarap ya ki hagi kep ki bakerki ka Rockwave Music Society gelapan krek syait ban penlong ya ka Nongstoin Open Air 2026 Hamadan New Nongstoin haka arpo tarik JYLLIEW arajar arpun rio kum shibenta ka jingraki ya ka World Music Day dakaba ailat ya ki nongtem ki badon sap jong ka time ki kan hon ki bani shibenta ki long ka Thunder's Cave Paria Thatwang Sis Sedat Anvil but endemic parallel kentup ya ka kenhon mayan mairang but ka disrupt dynamics national. Tentang ni pek ya kimat KHUBOR nak lengkari. U Menteri Ketenat Kai Pateng, u Piyush Goyal. Ulapun pau kajing sengongu yo Menteri Rang Badu Kari u Narendra Modi nak kebenta kajing ai kublai sengi kaya u bat ulapun skambiang. Ya kajing angno jung u ban syakri ya kajaj menrio hapok kajing alam jung Modi kat bau dang peniak syakmat ya kajing temu jung Kari India ke Bakio. House nem arajar saukunyo. Kinong yalam ka Bharatiya Janata Party ha Karnataka kila keno ya ka Sarkar Congress baka day ka jingle thok ba crowd jong ka kambam sap anna bhagya da ka bakeno bayau khaw rashan badyau ragi balamang na kabentagi bedok bakerdo lapen kela bean bala ditu syawe ka President Draupadi Murmu kala ya ro ya ka jingi shimenta jong ki khandaingot ki kentai cadet haka passing out parade jongka Indian Military Academy kum umaumer haka history bat kenturu ya ki officer ki badang syusyak tung temai ban yalam da ka jingslor ka jinglong bejanai bat ka jingla ban penihap yaladi unang yalam ka Bharatiya Janata Party ha Karnataka UR Ashok ula keno baki jing persyang ban penbot nam ya ka Shri Kshetra Dharamshala kila pulam bat keno ru baka Sarkar Kongres kadai gebenta jong ka jing le sop bat le buto kinong yalam ka Bharatiya Janata Party kila kershan ya ka jing khanra jong ki Enforcement Directorate ha ki nyotli ki jaka ki badon jing yedai bat u MLA ka TMC u Madan Mitra halor ki kam thok pisa na ka benta ki kam hapo ka municipality jong ka West Bengal da ka baong ba ya ka jing keno bamsap dai ban tokit benia bat penshitam ya ki briu ki badon kti ka MP jong ka Seng Trinamool Congress ka Sangarika Ghosh kala keno ya ki Borsenchar baki don ka jingye subot ban keput ya ki brio ka TMC hadin baki jing khanra jong ki pulet hagi ying sa jong Abhishek Banerjee unong ilam ka TMC kam shim layo kano ka saki sabut
Kinong rap ha Tamil Nadu kila pau ya ke jing sngokia halor ke jing kiu dor jong ka sbo bat ki dawai penyap kenyang shua ka ayom bet hagaba ki lamaham ba ke jing kiu dor jong ki dawai sbo kala panang pensyaram shushu ya ki bat kata ya ke jing penmi marret lai to ba ka wei galing sun kit mar jong ka Indian Air Force AN-32 kala kemding marsen hiar hajorhat bat kala penlong ya ki pulit pelip ding ban yelek kat bala ban tem kerki ya ke ding om sim layo jing tip satia lagi don ne em ki ba mensau ne kat no ka jing julor mentapat ngini pe ya ki mat KHUBOR na keleng kiri ke PYRTHEI kari Amerika bat ka Iran kila jan bha ban ya soi ya ka jing yete kular hakaba ka Iran kan penprano ya ki jaka penmi nuklear kan IT no ya uranium ubalasan bat kan pediang ya ki jing jurep ki ba perking kum shibenta ka jing ya keliang ban pelaj na ki jing penjari kendon balabu renti bat ka jing mentoi hakaliang kayo kekot kari Amerika ka kloy ban ailat ya ka Iran ban penne ya ka program penmi boarding na nuklear na benta ki riu pai ba hapo gijing perking ke jing penjari tang ladakan penprano ya ke jing tei ki bayadei bat ki tiar tma weng no ya uranium ubalasan bat weng no shisendon ya ki tiar tma nuklear ban pelait na ki jing penjari kendon sanction Elon Musk ulalong he saipan trillionaire uba nengkong haga PYRTHEI hadien baka SpaceX kalami nengkong haga stock market dagi jingken dor ke palat ya ka R trillion US dollar ke balapan ken ya ka record IPO Kiken hun ke bayadai ke hok long brio man brio Balochistan kila keno bagi sipai Pakistan kila penyap bean ya wayu samla badang arpo prasnem kerta bat penjak klep ya arngut kisamla pule kebala penmi ya ke jing sngokya bajur halor jing penken ya ke hok long brio man brio bat ke jing snga jong ki reu pai ba hakani katai Treasury Secretary jong ka United States Scott Bessent laong ba ka but jong President Donald Trump ban sensyari ya ka bor ding ban penyar ya ke jing penmi penyang bat gas kalong ke kongsan ban kentiu ya ka yok ka kot jong ka US ka kam snatiar ka jing roy jong ka AI bat ka jing sngan jong ka ri kat badang penduna ya ka jing shania ha ka bor ding nasyabari katanat kambar ri jong ka ri India kala kentaj bala thambor ya ka jahaj kit penyang MT Liyaki Freedom badon kinong India ki batrei hangta haduriau marjan bat kari Oman kum ka KHUBOR lamler daga ba penti kena hadien balaya kren bat captain jong ka jahaj ha ba baro ki nong trei ki shngan bat kamshim ladon kano ke jingja Kajingjur jong ka klam Ebola Democratic Republic of the Congo kala kiu syaka nriu spa prap kundaingut ki ba yopang bat shispa lai kundaingut ki balayam hakapa ki bor penyat ka kot ka khia ki lamaham ya ka jing ki ba krau kuntup ya ka jing duna ka bha pisa ka jing bumla bor ban ajing sumar bat ka jing bum don dawai ya da nau knyang bundi bugyo kari Bangladesh kalapan bena basa iwei kena ila klat na kejing pang yang perset kebalapan kiu ya kejing yap baro syaka nrius pa sau pulai ngut ki kena bat la suba baki don palat prapu sau hajar ngut ki balangat ya keni kejing pang nado ubnai leber kari kasyem jing ban penbiang ya ki dawai dashin bat ban pentikena pura ya kejing ai tiga itu kilong kimat kublai